ka kam ka la jait briew. Kaei kaba ngi pyrkhat kaba ngi dawa ïa ka 371 kaba long kynleng bad ka A bad ka G jong ka Nagaland bad Mizoram ka dei ban ai bor ïa ka sorkar jylla ban ïada ïa ka hok ka jong ngi. Bad ngin pynshun ïa ka dual power hapoh ka state ka jong ngi. Namar kata ka long ka jingeh ki paidbah. Wei ba ngi ong ba kane ka long ka lynti kaba ai ka jingkyrmen, ngin ym kynriah ïa kane ka lynti. Te haduh ba ngin ïoh. Bad ngi kwah ruh ban wanrah ïa ka pyrkhat kaba thymmai, ka mindset kaba khlaiñ ka jong ngi. Lada ngi sngewthuh ba kata ka dei ka hok ka jong ngi, ngi dei ban ïakhun ban ïoh ka hok ka jong ngi. Ban lada ka don ka jingïakhun kaba ka jaitbynriew ka ïeng rangbah ryntih kawei, ka sorkar India kan hap ban sngap. Te ngi kwah ban wanrah ïa ka jingeh jong kiwei ki jylla haba Baramati ki dei beit ki pyrshah. Ngi kwah ba ki paidbah ban ai jingpyrshah. Te kumba ki paidbah ha ka ri, phai khmat sha ka Voice of the People Party. Ngin ïa ban ïada, ban pynneh ban pynsah ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi, bad ruh ban kyntiew, ban riewspah ïa ka jylla ka jong ngi. Ngim don political agenda ban pynmyntoi ïa ngi ki nongïalam. We are not driven by any political agenda to benefit the leaders of the VPP. Ka agenda ka jong ngi ka long tang ka jaitbynriew ba im, ka jaitbynriew ba khlaiñ, ka ri, ka jylla, ka riewspah. Khublei shibun.